Sasisian pat ngai U Blei pi haga kerteng ga tiang tam ga jong tra Jesus Christ unong penem ba ye jongi ya ga jingpuson na ga tien ga jong Blei jongi ne pule na ga kitab proverb kalanong ga banyo kat khat ga ba ar bat ga balai ga tien ga jong Blei ka ong to Sumar ki hukum jonga bat tu bat ya ka an jonga kum ibri kumat jong me tu te iki halor ki shin reakti tu tho yaki hau maulin kiniap ka download jong me ka Bible hagni ka step ka pen kan mau yang nga badipi kat nu ka long ka badon kam bangin Sumar ya ka hukum ka balong ru ka ktien ka jong Blei ni ayu U Blei babaro dapteng jungi ngidon ya ka hukum lagalong ka ktien ka jong Blei lagalong ka hukum ka jong Moses lagalong ka hukum ka jong Jesus Christ lani ka hukum jong ka jingit tiblam paro ubre udan ya ka hukum ubre bomdan ya ka hukum jong Moses udan ya ka hukum ka jong trai ubre bomdan ya ka hukum ka jong trai udan ya ka hukum jong ka jingit tiblam Parkani ka jingit tiblam ka panlong U Blei kumba ulong wala tip U Blei ka hukum lingba ka jingit tiblam ka hikai U Blei kum nu ban le ka ba pat kum nu ban kyari ka basneo parna ka banta jungi ki bangai ki balangai hau Jesus Christ idon ya ka hukum ka bala pensyong long rem haga jing hikai ka jong Jesus Christ hoj ka hukum ka jong Moses dan ka hukum jong ka testament ka barem inget ya ka taru henry paro om shimala pan pendap haga hukum jong ka testament ka barem re haga testament ka bathamai lingbau Jesus Christ haga bala pendem yang nga ba pi daga jingai ka jong Blei mentangi don haga lenti bangin yat ban pensung ba U Blei daga ba pensyong nong rem ya ga jingai lenti haga hukum ka jong Christ haga jingi kai jong ka ktien ka jong Blei ka bangila ban yo i haga testament ka bathamai ka balong kam kral ka balong kam jelio ka balong kam kentang bat kam shajrong haga kerdan ban ya ka hukum jong ka testament ka barem bat kani ka ktien ka jong Blei ka pen kan mawingi balada ka jing Sumar ka hukum haga testament ka barem kawan ra ka jing kerku kat nutam ka jing Sumar ka hukum haga testament ka bathamai mar haga testament ka bathamai haga jutang ka bathamai lapen yangi ka jing ai ka jong Blei bat ka jing ai ka jong Blei ka penla gi bangin kongo ya ka hukum bat kani ka hukum ken ka pensung ba U Blei Jesus Christ ong la fi ye jenga pen kongo ya ka hukum ka jonga bat hagni ka khot i bangidon kam ban bu ya ka an ka jong Blei kum I breu khmat jongi ka bamut bangin yu I haman la ka por pakan don hakmat jongi ka bamut nginum la ya ka ban bu ya ka ktien ka jong Blei dan ka an ka jong Blei shalendat Andri kan don berbor hakmat batgin bu ya karu haki shenri ati gin tho ya ki kin mau pada ka kti ngitre ka kam ka jam lingba ka kti ka jongi I pendap shibun ki kam ki jam para bangi bu ya ka hukum ka jong Blei haga kti ka jongi ka bakran shpang ka jing tre jing kta ka kam ka bangi tre rengkat pat ka nongrim jong ka an ka jong Blei ngin longken ki bala kerku larangi tho ya ka hagi maulin kiniap ka download ka bakran shpang ka jing perkhat ka bajaliu larangi bu ya ka ktien ka jong Blei haga download ka jongi haman laga por itulat haga man lagi por ni sngoban laptop nek ai ba ka ktien ka jong Blei bran haga download om tang bakan shupen kan mau henry kan penthamai ru ya ka jimot jing perkhat ka jongi tu ai ba ka singi ka jinga ka jong Blei kan longangi
bangin la ya ke ban puson ya ke tien ke jong blei bat bangin job ha ke jing ya lenti baro gawai blei ke jing so no rengkat bat pi bat baro ha ke ni ke sengi to ai ba ngin ken mauru o blei ye jingi kum bangilong amen.